Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah Karbi Anglong. Ki jai ban riu penar ki basa ka sinong Lapangap, sien kin leit ban beteng biang ban leit ot keba. Haka than kaput bat ka jela asam, bat ban beteng ban penne ya ka syong suk syong san, haka te ka than kaput. Ya kani ka rai, la shima ka jingelang ka balalong ha asam BOP, ha khanduli ha pedeng ka jela Meghalaya bar asam. Haka ni ka jingelang lawan ban nabynta daw ADC, baru border magistrate na West Jing Hills uba GH pasa, kabana ka West Karbi Anglong district lawan mikmat daw deputy commissioner USP Sarma. Baru superintendent of police jong ka West Karbi Anglong UR Barua. Kiwei ki balai Nabynta lang ha kate ka jingalang ki kentop ya ki rang ba asnong na West Jing dia bat na West Karbi Anglong district berkiken hon ki bapau khmat na baroh atli ki jela. Laban ong bakani ka jinglum ya ka jingalang ka dai hadin bakaladan ka jingdo leit ot keba ki jai ben riu penar mentala sita yotam namar ka jingmi ka jinga kan at hapreng ki jai ben riu penar na Lapangap bat ki jai ben riu Karbi ki barang ka sinong tapat. Hakate ka jingalang USR Sarma kula pentip bagi la sim ya karai baka jing leit ot keba kan beteng biang rengkat ka jing penne ya ka syong suk syong san na baroh aliang bat bandan ya ka jing trilang hakabaya dei bat ka jing tokit halor ka jing klat jong oriwel timung ubana ka sinong tapat ubala klat haka pratrik jong risau haka jing ya kan at hapreng ki te ki arliang mamla.